Blei pi baro. Ha snem khat praspa prapulai. Friedrich Nietzsche. Wena ki khraw pyrkhat kari Germany. Ynda ulayu ya ka jingkylla jong ka jingim ki briew. Ha ki thain Europe. Na ka Jingim Jingshaniah ha Blei. Sha ka jingim ka Jingshaniah ha lade. Hala ka jingnang ka jingstat. Ban pynmih ya ki tiar ki baphylla. Ula thoh ha ka god. Das Spoke Zarathustra. God is dead. Kata kamut Blei ulayam. Ula thoh kumne omba Blei don shuh hynrei ban pynmih babun ki briew ki myokor shuh ya ki jinglong babha ya ki dustur babha ya ki rukom im babha ba Blei ula ai hangi ki briew lingba ki long shua man shua. Kumta ngiru ngi donkam ban khmiyit yala ka jingim ha ka jaitbynriew ha ka jongi khnang ban dup ban bha yaki ka jaitbynriew bat ka jongi ka donkam ban bud janai yaki dienjat jong Jisu ka baningkom ka jingshulur bat ka hynrei kut banrung ha ka nong ba Jerusalem ya Jisu ha ka tukapor kalong thikum ya ka skei ka ba mi blood nala ka jakari shamadan bala kerkut saudong da kinong be mran udon kam ya ki jingshulur ka hynrei kut ka ba khampalat ban ya ki rang yele hamadan thma ha ka jingim jongiru ni don shbun ki hynrei kut ki ba ngi dei ban rai da ka jingshulur ba shisha kum Jisu bun sien ngi ting ni artatin ni jaitu ni benut hadu bangim la ban raikut kumta nimpoi shakathong bangila thmu ka hynrei kut bat ka jingshulur bangi dei ban rai shisha kalong ban mino na ki jingmelin basniu kiba ngila im baro shikata kum ukhun balaja usakius ban long ki bashulur ban sha penyait no hau mensim bakhoi kum usol na ka jingsniu sha ka jingim babha kum Paulus bakhoi ka baar ka jingshakri bashisha ya Blei bat ya briew ha ka sngi palai bakhoi Jisu ula side ya ki kijat jong ki apostol ha ka jingshisha dei ki shakri ki badei ban side ya ki kijat jong ki kanrat hynrei hangni padi ukenrat hi dalade ula side ya ki kijat jong ki shakri jong u daka nyat daka taulia ha rengkat ka kerkhu kerdo daka bado artat ya ki kijat jong ki hangni upenken mau yangi ki Kristan badaka sakramen baptisma ngila kelalong kiling do ki nongi tulapa batkis im ki kenrat si junom ban shakri ya Blei bat ya ki para briew kabalai ai da umensim bakhoi bat psa da ka Eucharist haba Jisu usai je ki kijat jong ki apostol kam tho satya tang ya ka jinglong ba snguri jong u hynrei ula pen khoi no yaki na ka bor jong mensim baman bat ula ai haki da ka bor jong umensim bakhoi hadin ba ula pen khoi yaki ula seng bat ai haki ya ka Eucharist bakhoi ka jingbam ka ban ai bor ban pteng ya ka jinglong Kristan jelong nong but bajanai jongki habakut ka jingim jongiru ngidei ban i haki we da ka jingbam mensim ka bapen klain yaki om da ki wepat ki jingbam ki ban pen jod pen telot pen swai pen ban ya ka jingye jongki ha Jisu ka basau ka jing treshitom ha ka sngi thoding bakhoi ula ai ka jing hikai hangi kumne ban poisha ka nu ka thong ni donkam ban treshitom ban it ya ka but ka bor yala ka jing im na ka banta ka thong bun nangi ni don ki jing thmu ki bahe bha hynrei ni duna palat ka jing treshitom ka jing it lot yaladi ka way na ki jing thmu ba koridor bat ka ba khraw yangi ki Kristan
kalong ban yo ya jing im bam jikut habneng ban yo ya kini jing tumu ngi day ban bot ya dienjat jong u Jisu lada we na pi ukwa ban long unong bot jonga uday ban ino yala kam jong kamon kit ya ding pna ban bot yanga kabasan ai jingkermen ya kiwe da ka jing mi pad jong u Jisu na ka jing yap ula penshai kedar ha ke briew baro ba dang don sa ka weipat ka jing im hadin ka jing yap ka ba kham koridor ban ya ka jing im ha ka ni ka perthei kani kala aimen si mingi bangin im khambha da ka ba ino ya ki ek e jong ka perthei bat but ya ka lenti yai jong u Jisu kumta ka jing mi pan jong Jisu na ka jing yap ka long ka ba donkam shisha ha ka jing im jongi kumba ka ktin u Blei kala ong lada u Jisu umshim la mi pat na ka jing yap ka jing yalap jongi ka long le no e bat ka jinget jongi ru kam don jing mentoy tongin ino ya ki ek e jong ka ni ka perthei tongin wat ya u mensim bakhoi ya u Jisu ha ka Eucharist bakhoi but samlem shakiwe tongin long ki batre shitom habaro kilian tongin wat ki lat kilenti batmai ban ai jinkermen yakiwe kumba u Jisu lami pat na ka jingya but ai jinkermen yangi hallelujah u Jisu lami pat na ka jingya en yero yu Jisu Christ junom la junom amen